Khyndiat kynta shuwa ba ka VPP kan pynlong ïa ka jingïakhih paidbah ha khmat Main Secretariat mynta ka sngi ka 19 tarik u Kyllalyngkot 2024. La i ba ki pulit jong ka nongbah ki la syrtap kiba bun ki jaka khamtam eh hapoh Secretariat, ki thaiñ IGP, nangta sha ki thaiñ Raj Bhavan bad kiwei kiwei de ki bynta sawdong jong ka Secretariat bad ka Additional Secretariat. La ban kdew hangne na ka liang jong ka District Magistrate jong ka East Khasi Hills District ka la pynjari jong ka 144 CrPC ha kaba la khang pyrshah ban pynlong ïa ki jingïakhih ha ki jaka kiba heh 200 meter sawdong jong ka Secretariat, Additional Secretariat bad kumjuh ka Raj Bhavan. Bad na ka liang jong ka District Magistrate ka la khang pyrshah ïa ka seng Voice of the People Party ban pynlong ïa kane ka jingïakhih na ka daw ba ka don ka jingïalang jong ka North Eastern Council ha nongbah Shillong ha kaba u Amit Shah, Home Minister jong ka ri India, ki Chief Minister jong thaiñ shatei lam mihngi bad kumjuh ruh kiwei ki heh ki haiñ na ka sor ka pdeng ki don ha nongbah Shillong ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang jong ka North Eastern Council. Katba na ka liang jong ka seng Voice of the People Party pat ka la ïaid ban ïaid beit shakhmat bad kane ka demonstration ban pyrshah halor ka jingshah weng kam jong ki laingut ki officer jong ka bor treikam ka Lok Ayukta na ka bynta jong kito kiba don ha ka niam Hindu bad kumjuh ruh na ka bynta ka ri India hi baroh kawei.